Utrayundon renka bat pim. Ka jimpulena ka gospel wa kuit kat kumu Lucas. Nangda ulapli kadar ya ke jimmur jangki ban jingshemphang ya ki jingto. Ka gospel jang utray. Ko himen ko pera bayir ha utray Jesu Christ. Ngilapo ya ka sngi ka bahindriu jangka jimpen kare naga benda ka sngi burom Pentecost. Lesedon ki balingo bale sngi bahindriu. Namarba ngi penkre naga benda shipos ngi kumba penkre ya ki apostol. But ki apostol ki la penkre shipos ngi naga benda ka sngi burom Pentecost. But minda ka sngi ngaku aban puson rengkat bat pi halor kaneka jingto bakoi. Ngala pule tangshi da khot naka gospel jongu Lucas. Haka ba Jesu ula don rengkat bat ki apostol. Ki apostol don bun ki baharo haka donur jongi haka mensiam jongi haka jimmur jongi. What hadin ke jimmi padu Jesu kim shimla shemphang bha Yakaba ujisu lakren Yakaba ujisu ulaki kai bad kila kulmar jimur Henry kayakaba ujisu ulale nagabenda jonki kalong ujisu ulakulario mensiam bakoi ladang ipet haka gospel jong yanis kaba arpo uwe ngi i ujisu uladon renka batki hadu bala wai kaparte nangda ladangi peit haka gospel jong yanisi kabalindong arpo ngiyosno ujisu la wanrung haka kamera baki don badula jingsuk yeki nangda ula prasad haki badula ong pidiang eumensiam bakoi udang wanra haka jingem jongi yaka jingsotu but ngakwa ban kran kindia halor ka neka pang ka jingshemphang neka jingsnotu neka understanding baro mangi ngidon ka jingsnotu halor kiye baro henrangim paddon ka jingsnotu ne jingshemphang pura bun sin wat ladang ngilong ki bangei ngim paddon ka jingshemphang pura halor kiye baro kaba kajia haka jingem jongi Kawe kaliang ngi ong ngi ngeit khau Jesu ngi ngeit khau uble bad ngilong ki kun jang ka balang henre hakamat bon jai ki jinge ngis ngau kurlad kai ka daw ngis ngau kurlad haba wan ka jinge ha ka jingem jangi haba ngi don ki jingjin jar ha ka jingem jangi don ki bri bas ausi bad do jingkermen hakamat ka jimpang jingshitom leze Iwe bayid batoin jampi ila test positive kano ka jimpang kaba jur lese shim nuksa cancer ne kino ke jimpang kaba shitom ban koi habab yusno ba I bayid batoin jampi I pang kumkata ka jimpang rengkat baditai bapang baro shing shisem kin do jinkermen kim don bor shisha ban duwai but kis ki perkat kum ke ne ke jai jimpang shisin bakiyo kim don lachu ben im kai ka bala jia haki kim pat don ke jingshemphang ka ba pura halor kata ka jinge hakama janki haba wan ke jingjin jar khaba wan ke jingshitom kumne kis tang ban du jingkermen kis no imat ki tolot om tang hakamet hendre hakamensiam jonki baro kawai but kis tang ban yang baro shing shisem haka jaka ban pai shaw Jesu lempa ka jimpiniait but ka jingyalang bastar jong mensiam bakoi habang ilong ki kun ba dap da ka ne ka jingshemphang but ke jingsautu jong mensiam bakoi wad hakamat
kum kini ke jimpang kin stang ban shania hau jisu but ki stang ban yo ya ka tiba klain jungu jisu haga ta ka jinglong but kai ka ban sajia baro shing shisem kin stang balong ke ba klain jinget banya ka ba du jinget what ya utau nompang what ya kata ka nompang ru kalong ka ba kemen hakamat kata ka jimpang kane kalong ka jimmut jong ka jingshemphang ka ba wan na umensiam bakoi shisim bangi don ka jingshemphang ngin stang ban yo malle ke jinge ha ka jingem jongi daki kemat jongu belai omdeshu daki kemat jongi ki brio ka ba mut ka jingshemphang bawan na umensiam bakoi kan pelong yenga ba diapi ban peit ya kata kaju ka jinge kaju kata ka jinglong kaju kata ka jingjinja kaju kata ka jingpang jingshitom daki kemat jongu jisu daki kemat jonga baneng umensiam bakoi wen hikai yengi kumno ban peit ya ki jinge ki jingjinja daki kemat jongu belai but kane kalong ka jingmot ka jingshemphang ka bamot ka jings ngabutu om kumbas ngabutu ka perte henre kumbas ngabutu ya ublay but mano bala banai ka nega jingsautu bade umensiam bakoi ha ka jingem jongi ngidon buon ki bruyu saudong jongi habadon ka jingjinjar habaki don ka jingshitam shitom habaki don ka jingdo habadon kinu ki jingjinja kistang ban du jinggermen henry ladang ilong ki kon basha yalam da umensiam bakoi but kamda me hakene ke jingsauto but ka jingshemphang kinlong ki kon ba kamen barabor hapadenge jinge but kaneka bor jang ka jingsauto but ka jingshemphang kan iarap yengiru ban peit yeki way but kudup yeki way daka ta ka jingshemphang banginnum ibain yeki way banginnum bishar pindram yeki way banginnum pindu jinggermen yeki way pinban ngitang ban ya kedup markeliang daka ta ka jingir ka jongo balai haga jingim jongi riku ni yoi kum kane ka jinglong kum ka nuksa eka teresa baku jonga avila kalalong ka baduwai shisin bakilas tang banyo kane ka jingsautu bat ka jingshemphang kalas tang ban le kumno kalas tang ban im ya ka jingim ka ba kam janai khadu kata ka por kalong ka baduwai dabun giktin henry kala poi haka jingim janga habaka wan hakama tu jisu hakama tu ble hakama ka sacrament kalastang ban shu peit ia u jisu daka jinged but kalastang ban rum jilliu haka jingduai janga baka donu janga kalastang ban duai namar kalayo kata ka jingshempa niyo iru ya kumkene ke jingjia haka armut ki apostol kila yai sha Emmaus ki kemajongi kim please shisha ha namarba kim badon ka boru mensiam bakuid hapo jongi henry nadu ka poru jisu ila stang banyai renkat batki padu jisu ila batai ka jingto bakuid hakama jongi ka ktinu belai ka ong ka donu jongi kalastang ban shirhem nadu ka por bakela yusngo ya jisu ka ktinu belai kan wan hangi da kawai pat ke rukam habangi puli ya kaktino bele ladangi long ki kun bala shai alam da kane ka bor jong mensiam bakwet ke jingshemphang bat ke jingsautu kaktin kan kren da ka jingi kai ka batim mai ha ka jingem jongi bar ha ka ju ka dur ya ka jingya de jongi badu jisu bun sin ngilong ki kristan bad ngi kain ya ka jinglong kristan kum ka niam henry na kata ka jingkain kristan kum ka niam ngin stang ban yade badu jisu shisin bangi roy ha ka ne ka jingsngawutu ha ka jingem jongi ka jingshemphang ha ka jingem jongi dei na kata ka daw ngi don kam ban duai how mensiam bakoi ngi don kam ban trang na ka benda ka ne ka jingshemphang ha ka jingem jongi ngin stang ban kanamba ngila ban yo yak jingjia ba mangas ngi kumba penya dia jisu tingin stang ban peit ye inga sem jongi daka kema jonga men sem bakoid bangin yo kabatimai kabadang jia saudang jongi haki inga sem jongi haka jaka bangin do jingermen ngin stang ban peit ye ki bayid batoin jongi daka ne ka kema jonga jingshemphang hapo ga jingelam jonga men sem bakoid ba
Wat lada ki don ki jingtuna ha ka jingem jongki ngin stang ban Krisyan yaki ngin stang ban kudup yaki ngin stang ban penslur yaki shisin bang ilong ki kon bashayalam da kane ka bor jong men siem bakoi kum ka jingai jong ka jingshemphang ko himmen ko para ha ka jingem jongi ha ka jingem kristan jongi ha ka jingduai jongi ha ka jinge jongi ngidon kam yakane shisin bang idon ka jingshemphang ka jinge jongi ru kanang kam jilliu bangin long kristan bas kem ha ka jingem jongi krem kano ka lat kalindi pa penjot yangi tangin duwai ha ka ne ka sngi ha ka ne ka janmin kadba ni pen krena ka benda ka pentecost kum ki apostol shisin ba ki dap da ka bor men siam ba kuit ki kralalang ki bru ki ba kam shemphang banya ka ba menshiwa menta bon na pedeng jongi ki kristan ngi dona palat ya ka ne ka jingshemphang namar ka ne ka daw bon sin ngi ngop ha ka jinghuri hura bat ka jingya pai bat ka jing sosi ai bau jesu unang kerko yangi unang pen slay yangi unang pen timai ya ka jingem jongi iwai pa iwai en ya ro ya utrai jesu Christ